Kashnat hima nongwa mautamul soyong leadership hapo kajingilam jong uba PF nongrang ubalong u general katnikaseng kilawan ban ai kashiti cha menteri rangba ban persya ya ka report bala ai da ka riboy regional committee balalam khmat da uba presiden tensong bad uba daskiat lamare kandi kashiti bala pharu shikilat pathai khwar ka ong ba ka persya ya ka report jong ka regional committee namar ba kamsyam la kanjok tien ya ki khle noksen shar wat lada ki download ya ki dolar ki babyang ki bayadai bar ka it ka hima to ko blai shibut men kok agadika janme to ni don po to ka chong press club na markidao ki ba don kam mat ba kongsan ka ba don kam ban yathu hapdeng jong phi bat kom ju ru hapdeng jong ki pai khasi bat ka jala ka jong hi ba we niwan hang ne na kalyang jong ka sinat hima na motomor ka we na ka sinat hima ka ba po ka jupet jing kami jong ka hima soyong lendo juga hima soyong ke sinat hima kabarim ba kabal aseng nadu ki pol landai nantai te kane ke sinat hima no motumur kadon syati ki kapur bat ka bodar asam kabade gawe na ki jaka kabadon ke jing ya bomia suntu jumbo da pedeng ko ka asam ka mekaria la ne kata kabangi onge ka bodar issue te balingi wan handi kalong kada kalong hadin bakanika regional committee kanika riboy regional committee kabala kli da i deputy chief minister Badaburam jogi iba presiden tensong ha ka jingi don rangkat bat ki MLA jong kamau mawati MLA dasaket lamare ki deputy commissioner Badaburam bat ki wepat ki officer jong ka riboy district kibala penjat yang kenika komiti na kabantaban kami ban jengo ha ka jingi dei bat kenika border issue kabiat ku bat ka tiga asam jo hadin men ha kenika pratarik jomata bunai bana kalian jo kene riboy regional committee ka submit ya ka report ke joki show chief minister Badaburam jogi dan nakaliang jogi kum ka sinat hima no motomor ni kwa ban penpau katu kate ki mat ki badon kap ke jingye dei bat kane kaban kong kolong ba balai bangi kwa ban penpau kada kolong bangim suya hab iru da ka burom yakini ki rang ba kino yala badon burom jogi ha ka jingye dei bat kane ki submit jogi kada kolong kaban kong kolong ba ngi kum kinong sencha kibadai pek di jingo yang ke sinat hima no motomor ngadai sekretari juga sinat hima no motomor ngidon leadership ngidon ki menteri ngidon ki dekat juga body ban kami ban jingo ban penyait bet ya kada kam ngiem semladon kono ka jingtip i banyak perkat lang ha ka jingye dei ban perkat ya kan ka border issue ngakwa ban yathu akhmat jongki bar akhmat kari khasi ka bai jogi bar ka jala ka bai jogi kendiat laseng ya kan ka hima ka sinat hima no motomor nadu ka si podrek benai bakat ar snam khat sauspa ka umot ka ya tengku bat kan ka singi ruspa ar kuisna ngidon hangti ya leadership jogi wadai na kajai ka kpo jana nong bet ha ka jing khme ji jingo jongleng do sayong ringkat bod deputy CM sa badai na kajai CM sa bat ka jinglong chingman jo kane ki hima ka ya kumta di kisnan bat gi don ru ki dulir kendau ki babyang hadu ki ligisi ki jongi ki pamata hadu kane klip mat ki pamata gi don ya ki original documents bedai bat ka kendau ka si ap jo kane ka sinat hima ka jo ngakwa kenjak bani tu ya kajing bom ya be chung kane ba ka district council ha ka jing shisha ka dei ban sim ka jing kit kle na ka banta ban lum ban lang yaki kot kisla jong ka hima khasi ke jong ban bahaba kane regional committee kadon nak ta ban perkhat ban penbek ya ka border issue padeng ka meghalaya ban ka Assam
Kali banyak sutu jengmut bat kinong sensar dong ka it kahima. Kanang ba da kabayo sutu jengmut bat ni kinong sensar dong kahima. Nginyo ban pen yeki documents jongi. Balai ong kumta namar ngimla ban suhun hakata ka polisi ka bal kini ki arliang ki setiap ban cui perkat dak ta give antiques polisi. Klem da sutu shua ya la ujong upur usam misdang nai. Hi, namala dangim sutu ya upur usam rajong nangno kasdang kumdo tengin ya keren ya kata ka ai kata ka shim ya kata ka kajingi pun ki hajar no ka himasoyong. Henry habala laseng la form ya kane ka Ribo Regional Committee ban penting kerpang kajing ya dai berkali ka border issue. Ngem syam na TPA ya kajing ya dai berkata. Tiga jing sisya hi kin sapau. Ai bakapor kan sabatay ki ai barok jing sisya kin sapau. Ngapa kendiat ya kaban cuya tu kenang bengin yo ya kajing tip kabakam sya. Namar bang ong nadu menne bakane ka hima ka hap ka hima snat hima no amutumur sa yom leng dosya. Hakipor ka bamanswa haus nam kat praspa prapenyo hakapor hakane kadang hap hakajing sunsya juga British government u gobernur jong ka Assam British government hakatokopor ula IT ya ka way ka cloud ka running reserve forest sya userdarship jong ka snat himano amotumuridan documents man prof ya kata but kande ka running reserve forest kadon hapo upur usam jong kane ka hima ka jong bara baula IT ya kane ka bakuntup iki lailak tam teli ki ding sal ki ding tek lambat ki we ki dia ngau ka ban tu bengin yo kem ya katangi ya kapang bat kum juru haus na bubobot kat pratari no bombar kat praspa propra upa ya ka we ka city jing karba ya usership jo ka snat himano wa motomo ban karpat ban penyeso no bat ka asam Henry kalong kabas ngutenat bangiyo yo rangba hakatokopor usership udai raiso jananong bet syam na tre upha ya ka city ka jong kat san tre brado kat arau ju sdam kat praspa propra so gobernur jo ka Assam ban ong badalele tre ban yaso bar ka Assam ban yaso be bar ka hima khasi ka hima laipus im bar ki kan ardo ka jinja ka bas ngusi kanto kalong ba Deinamar ba ladat ban ai ya kane ka rani reserve forest ka jing pejing jong usership kasinat hima na wambo tamo bat ba tre pat ban yaso bat ka Assam siteng met kat ar beje siteng men met kisipai iwan ban hiar thma ya ki volunteer sinong kisipai jok no mau tamor bat ki penyap ar phongot rekat bat u deputy chief u lalit imsat hakatokopor hadu mata nakaliang jok hima ngidon yikitiar yale hadu kini kisengi ngidon ya ke white lam ngidon yikitiar yale wapen I bagi sipai jogi menswa idon ka jing yakun bar ke sipai British government hakatokopor bat hangne yisnutu baka district council pat hadin balayo ya ka state ka jongi kamsem labudin ya ka ne ka ai baka ne British government kala IT kala Hanover ya ka ne ka running reserve forest sya ka himana wa moto nakataka daw kajing sisya kalong ba nakaborda na beltola hakmat beltola kadon ko umterngar kapilang kata hadu kane kahika ka motomor kesentar jo ka motomor kajengai kumba laikusan 10 kilometer ai idon kisdong kaba ka Assam kam ai hadu laipu san hadu 10 kilometer kadon menta ka battalion jong ki kuliah Assam bad nong nila lek dalaki kemat iding ki bahe ki bak katanrai kat kasentek ka ba sanspa ci jalitar ila supuot hanto da ka ba ki Assam ki pendon kam hadu kini gisi kidang tho iki dingisi ban nong lada ka district council hi kadon ni ka jingkit kli ha ka jingedai berkane ka di ban budin ni kini ki baro ko na kata ka daw ka Assam kayo I baka Meghalaya juni
Kadis konsil jungi kabadai ka kami kaban pay ban jungo ya ka riti kadustor ya kendau ka siap jong ukun kasi kara jungi kamsim ka jikir kli halor kali bat namar kata kadau ayo bande don bor kata kaman te hakaji dei bat kale sachi sen pat ngakarpat hi ya usif fundistar badon burom jungi badalai leiru na kalyang jungi kum kahima ngin nom pediang ya kan ka jingya penbet puat da ka bala sobit ya kan de ka bala sobit di report akan de ribo regional committee ha ka jingya lam jung deputy chief minister badon burom jung klan daya smutu bat ngi kahima bat klan daya pe benya ya ki kot kisla jong ka sensyar hima sima ka jongi kabit khu ka ne ka border issue kata ngakwa ban keren hande bara ka juga poru ya kan de ka siti ka bangilang suwan ai mentai sa usif minister badon burom jongi ka bangim ya kendu ya i namar ba i don sabah ya kendu tangi private secretary jogi ngila ai ya ka de ka objection ka balong persya ya bari lai ko piru si babun ki nong ni khmat ki MLA bat ki we pa de ki riu rang ba kabang senang ai ko pi las ni monde ter bat ka jinggar pat kan bala dangi kwa hi bangin don ha padeng ka susuk sungai kabayai be ngi don kam ban perkat janai ro kan ngakarpat chief minister badon burom jugi un sim khya halor jugi ne ki baro bat kum juru kini riu rang ba ka badon burom jugi ya kabang salai kan yo kan do jinggar pan nakalyang jungi ka hima kalong ban yesim kyalang nang bakan nomon ra kan ko jing du nong ya ka jaka kaputa ya ka sunsar hima sima ka jungi bat kumju ro khendo ka siap jo ka beri henyo tra kata ka bang pa ban karpat hakmat jung deputy jong suci minister badon borom jungi bat kinong yalam ke badon borom jungi iba chim ka jikit kli nak bata ka bahak kamian jo ka jai pen riu jungi